Sa shisien pat nga ai khublei ïeit ïa phi baroh ki paralok parajor, ki para bangeit ba ïeit, kiba ju sngap bad shah shkor ïa ka ktien ka jong U Blei, kaba ngi ju wanrah ïa phi na ka por sha ka por. Ka bynta kaba nga kwah ban ïasam hapdeng jong nga jong phi na ka por ka long kumne u ong U Trai. To ngin ïa peit ha kane ka por kaei kaba U Trai u ong. Lada ngin peit bad nga na ka kitab Jeremiah lynnong ba 9 dkhot ba 23 ka ong kumne. Kumne u ong U Trai, wat ai ba u riewstad un sarong ha la ka jingstad, lymne uba khraw bor un ym sarong ha la ka bor. U riewspah te un ym sarong ha ka spah jong u. Ha kane ka dkhot na ka ktien ka jong U Blei ngi ïohi ba ka sneng, ka kdew, ka pyni bad ka maham ba kam dei ïa ngi ba ngin sngew sarong wat lada ngi don kata ka jingstad, wat lada ngi don kata ka bor kaba khlaiñ bor, lane ka bor kaba khraw bor, ne wat lada ngi don kata ka spah, lane ngi long kita kiba riewspah. Kata ka dei kaba ka ktien ka jong U Blei ka sneng ka maham ïa ngi. Ha kane ka por ka jingkylli ka mih, balei ba U Blei u sneng bad u khang ïa ngi ba ngim dei ban sngew sarong ïa ka jingdon jong ngi, lane ïa kata ka bor kaba ngi don, lane ka spah kaba ngi don, lane kata ka jinglah kaba ngi lah ban leh. Balei ba U Blei u sneng u khang ïa ngi ba ngin sngew sarong? To ngin ïa peit bad nga ha kane ka por na ka ktien ka jong U Blei, ka ong ïa ngi na ka Proverb lynnong ba 16 dkhot ba 18, ka ong kumno. Ka jingsarong ka leit hashwa ka jingpynjot, bad ka mynsiem ba sngewmeng hashwa ka jingkyllon. Ngi la sngewthuh shai hangne ka long kaba mut ba lada uno uno lane kano kano ka mynsiem lane u briew uba don kata ka mynsiem ka jingsngew sarong, kane ka jingsarong kan ïalam ïa u sha ka jingpynjot. Kan ïalam ïa u sha kata ka jingpynjot. Haba ong ba ka poi sha ka jingjot, kaba mut u briew uba bha un poi sha kaba sniew, u briew uba don burom un poi sha ka jakburom, u briew uba im beit u kylla im bad ïaid bym dei, u briew uba tip briew tip Blei un kylla long u nongleh pyrshah ïa u briew bad ïa U Blei. Lada ngin peit ha kine ki sngi, don ki briew kiba stad, kiba tip ban leh ïa kano kano ka kam, bad haba wan kita ki briew kiba kylli lem ïa ki ban wad jingtip, ban ïathuh, ban pan jingtip lem ïa ki. Hynrei kaei kaba jia ka long ba kita kiba don ïa kata ka jingtip, kiba don kata ka jingstad, kiba don kata ka jinglah, kaei ba ki leh ka long ki sdang ban thnum, ki sdang ban kren thlia, ki sdang ban kren beiñ, ki sdang ban peit poh ïa kita ki briew kiba wad jingtip ïa ki. Namar balei? Ba ki sngew sarong ïa lade. Jaka ba kin hikai, ban pyntip, ban batai lem ïa kita kiba don hapdeng ka jingbymtip, hynrei ki kren beiñ pynban. O balei phim lah ban leh tang kane, o balei phim sngewthuh tang ïa kane. Kata ka dei ka jingsarong. Bad ngi tip ïa kane kawei, hashwa jong ka jingsarong kan wan ka jingjot. Don ki briew kiba don ha ka bor, ne ka don ha kata ka kyrdan kaba halor. Kaei ba ki leh ka long, lada ki bakla ma ki ym lei lei, ym don ba nud ban kren. Ki leh bym suidñiew, hynrei lada kita kiba rit, ki bakla, kaba mut uta uba don ka bor, uba leh kajuh ka jingbakla kumba leh uta uba rit, hynrei uta uba don ha ka bor u byrngem, u ai warning ïa ki. Shuh shuh, lada uta uba rit u slem ban leh ne u slem ban poi, ki kyntien khot bad ki kyntien byrngem la sngew shyrkhei, hynrei uta uba don ka bor u slem ban leh ne slem ban poi, kaei kaban jia ka long, ki leh bym bna ei ei, ki leh bym tip ei ei. Haba uta uba don ka bor u leh, u kren, um shym leh kata ba dei, u ïaid ha la kata ka jingleh ka jong u, ym don ba byrngem ïa u, hynrei baroh ki leh ka bym bna ei ei. Don ki briew kiba riewspah, haba ki la dap la biang ïa lade, kim ju pyrkhat shuh ïa kiwei. Lada don kano kano ka kam, la ha ïing ne ha bar, kaei kaba ki ju leh ka long ban pynpaw ba ki ai, lane ban pynpaw ba ki don shibun, lymne ki noh shibun, katba ki lah, bad ka jingïarap ba ki ai sha kiwei pat ka long, lane ka la ka pisa, lane da ki tiar. Bad kaba sngewsih ka long ba ki kwah ruh ba kita kiba duna ka jingïoh ba kin beh lang sha kata ka jinglah jong ki, ba kiwei ruh kin leh lang kumba leh ma ki. Dei na kata ka daw ka wanrah ïa ka jingjot. Paralok ba ïeit, kane ka dei ka ktien kaba ngi dei ban sngewthuh. Wat shah ba ka jingsarong kan ïalam ïa phi ïoh ba ka jingjot kan wan. Lada ngi lah ban leh, lada ngi long kiba riewspah, kam pher kam lei lei, leh kaei kaba bha, hynrei wat ñiewbeiñ ïa kiba duk, wat pynpoh ïa kiwei, wat ñiewbeiñ ïa kiwei. Lada ngi don ka bor kaba, ka kyrdan kaba ngi ïoh ka jingstad, kata ka dei ba U Blei u ai ngi. Kam lei lei, kam pher. Hynrei to isynei lem ïa kita kiba duna ka bor. To isynei lem kita kiba hapoh kyrdan. Wat ñiewbeiñ ïa ki, wat kren beiñ ïa ki, wat ñiewbeiñ ïa ki. Ïarap ïa ki. U Blei u ïeit ïa phi. Bad lada phi don ïa kata ka bor kaba khlaiñ bor, lane phi don kata ka jingstad kaba Phi lah ban leh ïa kano kano ka kam. Kam pher, kata ka jingstad ka dei ba U Blei u ai ïa phi. Hynrei wat shong sarong, wat ñion beiñ ïa kita ki bym tip, wat leh bym sngew haba ki don ka jingkylli ïa phi, hynrei ïarap ïa ki. Kan long ka jingkyrkhu ïa phi. Tip ïa kane kawei, ong ka ktien ka jong U Blei na ka kitab Deuteronomi lynnong ba 10, 17 dkhot ba 18 ka ong: Namar U Trai uba U Blei jong phi u long U Blei jong ki blei bad U Trai jong ki trai, U Blei uba khraw, uba don bor bad uba itieng, u bym ñiew shiliang khmat lymne um bamsap, u bishar hok ïa ki khunswet bad ïa ki riewkynthei, bad u ïeit ïa u nongwei da kaba u ai ha u ïa ka jingbam bad ka jaiñkup jaiñsem. Shuh shuh ka ktien ka jong U Blei ka ong ïa ngi na ka Rom 2 lynnong dkhot ba 11 ka ong: Namar ym don ka jingñiew shiliang khmat ha U Blei. Kane ngi dei ban sngewthuh shai ba ha U Blei, ha U Trai, ha U Jisu Khrist, ym don ka jingñiew shiliang khmat. Kam dei ïa ngi ba ngi don ka bor, kam dei ïa ngi ba ngi don ka spah, kam dei ïa ngi ba ngi don ka jingstad ba ngi lah ban leh katba mon. Namar U Blei un bishar ïa ngi. Ong ka ktien ka jong U Blei ka ong: Uno uno ba kwah ban khraw to un pynrit ïa lade. Ngi dei ban pynrit. Uno uno ban lah kwah ban long kynrad to un long shuwa u shakri. Kata kaba ngi dei ban leh, para bangeit ba ïeit, paralok ba ïeit, kynmaw ïa kane kawei. Wat sngewsarong lada phi don ka spah, wat sngewsarong lada phi don ka jingstad, wat sngewsarong lada phi don ka jingkhlaiñ bor, hynrei to ïaid rit, to ïarap ïa kiwei, to isynei ïa kiwei. Bad U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi, un nang wanrah ïa phi na kawei ka por sha kawei ka por ïa ka jingkyrkhu bad ka jingisynei jong U Blei kan dap ha phi. Namar kaei kaban jia lada ma phi phi ñion beiñ ïa kiwei lyngba kata ka bor jong phi, lada phi i phi ñion beiñ ïa kata ka jingtlot bad kata ka jingbymlah jong kiwei, ban isih ban ñiew beiñ ïa kiwei, kan sa poi ka por ba kiwei pat kiba khlaiñ bor kin sa wan ban ñion beiñ ïa phi. Paralok ba ïeit, kynmaw ïa kane kawei. Lada phi kwah ba kiwei kin leh bha ïa phi, to leh bha shuh ma phi ïa kiwei. U Blei un kyrkhu ïa phi. To duwai na ka por. A Trai Jisu Blei ba kordor, nga wan ha khmat jong me ha kane ka por, ba ka ktien ka jong me ka ong ba me Trai me ong ïa ngi ba kam dei ïa ngi ban sngewsarong ha ka jingstad kaba ngi don, kam dei ïa ngi ban sngewsarong ha kata ka bor kaba ngi don, kata ka jinglah jong ngi, kam dei ïa ngi ban sngewsarong ha kata ka spah kaba ngi don, hynrei to ai ba ngin long kiba sngewrit, kiba ïarap ïa kiwei. To ai ngi ba ngin long kita ka dohnud kiba plie ban ïarap lem ïa kita kiba donkam ka jingïarap. A Blei jong nga, ïarap ïa ngi iwei pa iwei Trai Jisu Blei ba ngin pynkohnguh, ba ngin leh ïa ka ktien ka jong me. Lada don napdeng jong ngi ha kane ka por kiba ïohsngew ïa ka ktien jong me, kiba sdang ban ñion beiñ ïano ïano, ban peit beiñ ïano ïano, ban leh beiñ ïano ïano Trai, hynrei Blei kin kylla kaba mut, kin phai noh sha me Trai Jisu ba kordor. Shuwa ba ka jingjot kan wan, shuwa ba kata ka jingbabe kan wan ha ka jingim jong ki Trai, kin kylla ba mut Trai Jisu Blei. Kin ym pyndonkam bakla ïa ka bor ba ki don, kin ym pyndonkam bakla ïa ka spah ba me la kyrkhu ïa ki, kin ym pyndonkam bakla Trai Jisu Blei ïa kata ka bor ba me la ai ïa ki, hynrei kin pyndonkam ïa ka katkum ka mon ka jong me Trai, kin ïarap ïa kiwei bad kin isynei ïa kiwei. Trai to kyrkhu, to ïada, to sumar me, kyrteng ka jong U Jisu nga duwai, nga pan kine baroh. Amen bad amen. U Blei un kyrkhu ïa phi baroh.